new prophet haki spasnem ka bahan riu. But about ka spasnem ka bahan riu kani ka spasnem ka ba haswaba ki kun Israel kinsha ban ring mrausha ri Babylon. But kadiru ki spasnem ki ba ki kun Israel ki letru sha ka chingring mrausha Babylon. But kadiru kani ka spasnem ka ba ki yopan wan paino shala ka sumgari. Kini gilai benta ko ngangai pikan mau ya ka bai barab itu hikai ba hawi isaya ki don barok lai. Kini gi jingja nama kadi hagane ka snem hagane spasnem ka bahan riu. Barabong ka spasnem ka bahan riu kamut batang shisnem kamut bunsnem hawa ka spasnem ka bahan riu kamut bunsnem te ubli ula se ya uneu prophet hakapor shwa baki kun Israel ken slet ban sharing merasha Babylon bat pina pulina do kalanong ka baningkong ter pini I ba ubli ula pani kan ni gaji tuk pau ya Ezekiel nang ka posha kalong ka baar ka ba ubli ukhat ya Ezekiel banlong unong yu thulupa ti pulina kalanong ka baar ka dukhat ka ba lai ter kan pulia do ka banyo Ezekiel kalanong ka baar ka dukhat ka ba lai hadu ka banyo ngan pulia ula omru hanga ko khun ubriu nala pha ya me shi ki khun Israel sha gi chat ban riu kiba ya le persha ya nga maki bagi kpa jongki kila rengkang persha ya nga nadu wat hadu kane gasni hiken kilongru ki khun ki baklemran bat ki ba edonot sha ki ba nga pha ya me to men ong haki kumni ong utrai uble kite lada kisngap lane kin om snap namar kilong ka ying mele persha kin tang tep badon unang ye thulupa hapeng jongki ti mami ko khun ubri wat shapting ye ki lemne wat shapting ye ki tin jongki la ki dingsha bat ki dingsha boit ki don bat me bat lam ni shong hapeng kinyang lar tham to wat shapting ye ki tin jongki lemne wat khaw ye ki jingkhmi jongki la kilong ka ying mele persha hanrei tomen kran ye ki tin jonga haki lada kin snap lani lada kin om snap nama kilong ki baile persha ni ka Jingkhot ka Jong BLEI yonu Ezekiel nama ko mangi iba ki khun Israel ki di kai ki brio ki baile persha bha hanrei u BLEI pat nama ko balong ka karteng uang ka karteng ka Jong Ezekiel ka di ba u BLEI u persha por u BLEI u ai por but ubli uang khilet chagani ke jat banriu kamde ke jat banriu ya kaba mem smot hu ek tin jongki mem nang ek tin jongki kadi shaki jat banriu lagi jonghi ki ba ubli pa anrai wang makini ki jat banriu ki long ki jat banriu ki ba e rendang ki ba e donut ki ba uang lada ki snap lani kin om snap ru hanrai men let ban keren ya ka tin ke jong hagi namar lada ki snap ni lana kin om snap ni hanrai tang bala keren tang makin tip kin ba don unang yo thulupa ba ubli lo pa but habang ipasya ka di ka ri ka jungi mentaru ngi ba bun wat hakane ka ri ka jungi ba bun bha ki priu habala kran ya ka tin Jong BLEI habala lap keleng di jakangi umdan ba pensngap hanrai ka dei pat yang nga ba ya phi bangin ni kran namar kata ka ba ubli u khat ngi bangin long kum u Ezekiel bangin kran be lada ki snap ni lada ki nom snap ni retang makin tep ba udon u BLEI hapnin jongi ba di ubli ba pha namarkan sapuri kapur kapa ngicil sumabangkan sa khangno ya katin Jong BLEI namanya ngoshu te kapan yo ya kalang ngiriban kuren bat ka taru kapa ubli ula ong yo ni Ezekiel ke long ka ying ka bele persha an remen keren haki ladi ki snap ne lana ki nom snap ne remen keren ben haki bat ke ka ba ubli ula dep ong lupa how Ezekiel ba kani ka dekhot ka bahan riu ka bawang ba la ki dingsha bat ki dingsha boy ki don bat me bat la me shong hapeng gi nyang lar tham to wat shifting ikin chongki tika ni ka ktin ka ba ubli ukran ni Ezekiel uang ba la me shong hapeng gi dingsha ba gi dingsha boy nama ka ktin chongki ni ki brio kalong ka ba ki long ki bele persha ni smuthu bele persha namar ngi yui abala ya la me ka tin Jong BLEI hakaleng gi jaka ni ba ki brio dan ki ba kran ben dan ki ba benthiu dan ki kran lagi chongki jingkran chongki bat kan ni hiru ka ba ubli ula ay thul pa yu Ezekiel ba uang ba kindan ki sha boy kindan ki sha ki ba kindan bat me namar
shisha bang i balai lapa krin jomble bon ki shakri jomble ki shakran ben hanrai ke ka pa ublei pa uang u ai men sim yo new prophet uang ba wat nam shapte hanrai men kran bet ya kaktin hapdeng jongki kon taru nga bat ba phingi David ban kran yaktin jomble inam shapte langi dan haga jaga haga compound ka bangisa laka de haki haga jaga ka bangi trei laka de haki school lagi di college lagi di ki kinu ki jaga ka bangi dan ngini ban keren nginam shapte lada ki priu ki snap ne kinam snap ne handrai ka de pe ki yangi bangi ne keren ini keren pe ka tin chomble na ma komong ka tin chomble ublei hi un sa trei lang ba jaga ka tin ka bangi keren namara ublei u kwa yang na ba de phi ne trei lang ublei ul aya ka ne ka tin kena mangi ngini wan puli bat habangi la yo wan puli ide bat mangi bangin keren ya kata ka ktin ke jomble bat habangi la keren ublei bat un trei amen Amen. bangin pechu chu na kanikal long ka balai pat na kanikal long ka balai ka dukhot ka balai ter ka ba ublei ong ula ong ru hanga ko khun ubriu ngan pet na ka dekhot ka ba ngan sim ta ka dekhot ka ba phra bat ka ba khandai bang hakmi ngalapan ya ka khamat jong me banyale ya ka khamat jong ki bat ya ka shalamat jong me banyale ya ka shalamat jong ki ngalapan long ya ka shalamat jong me ka umau adaman uba kham yo mau shamok tawat shifting ya ki lemne wat long uba khau ya ka jingkhmi jong ki laki long ka ying ka bele persha susu ublei ula aiman sim ya uni prophet ba un kran be ka ktin jomble ka chingshisha ba udi uchu hi ublei ban aiman sim ya ngaba dia phi namar kom ba ulo ang yung prophet ba ngan pen ka shalang mat jome ba menome ran man khami ya ka mat jongki kilong ki bele persha anrai ngan ai ka ka bor ba menome ran man pet persha ka khamat jongki ban kran persha ka jingle ka jogi ban kran persha ka pop ka jongki kum tau de uni uchu hi ublei uban ai bor yang na ba dia phi bangin kran ya ka tin jomble ngindi ban shaptien anrai ngindi ban chu shania ha ublei namar ublei ulong uba penchat bor ublei ulong penklan bor te ai ba manga bat ma phingin long kita ki iskel jong ka ne ka patang beriu ka ba menta ka bangin kran ben nginong de ban shaptien number 4 menta balei ba sakut balei ba amdan ka jingtroi ka jomble namar bangi ngimle ei sakut amdan jingyam namar bangi ngimtroi ublei ula bu ingi kibriu ula chin ingi bangini troi lang ngangi pikir mau to ka jhi kai ba ban hi kai ba hadim ka jing hapno ka ju adam ublei uwat yo ubreu ne troi lang ba usyam yenu Abraham ba dia troi lang bat mentaru ublei udang wat ma pinapet na ka jing roi sam ka ba khat saw lang kala ka ba ong ublei uchma arsut na benang bat uyet la don ne ba syam phang ba wat ublei ublei wadi ki priu ke ba ie ublei ki ba wadi ublei khana mo dia troi lang bat ki namar ublei wan dala de hi ne ka perthai ban kren dala de hi wan ban baru ong dala hi ban kala ka ba mo di ki priu hot don ka to ka de ka ba ublei wan direct dala hi ban kan do e ki ba chong man sim khoi rai pun bha ka ba ublei u kwa da ki priu hi ki ba la tha ko du chui bakin trai e ka kam ka jomble amen namar manga ba phi iwe mi gi don be ka u ya ka kam bat ka ta ka kam ka bangi ni ban le ka de ka kam ka jomble ini apa kam ki apostol kam ki apostol kalau nang ka bartho kad khot ka bar psao kam ki apostol kalau nang ka bartho kad khot bar psao handrai ngala khindu ela ka jingyam bat ngam nyor korsu ya ka bakum tangan yo pendep ya ka jingphet jonga bat ya ka ta ka kam ublei ka bangala yo na utrai jisu ya ka ban phla ya ka gospel ka jingai ublei u apostol Paul wang kumnu wang bangan yo pendep ya kata ka jingphet bat ya kata ka kam ublei ya ka bangala yo na utrai jisu kani ka kam ban ya thulu kani ka kam ban ya lap kam de ka kam ka ba ai manu
kani ba ai ki briu bang khilet ban yala hanrei di ba ublei hi ula ai namar bi yo apostol Paul hi di ublei hi bala chi di u baru di ublei hi ru ba ukwa yang nga ba dia phi menta bangin treya ka kam ka chu namar ublei ula ai hanga ba da phi I wi bi baru ini ban treya ka kam ka chu blei baru apostol Paul ru wang banga shimi kani ka kam ka bangala yo na utrai Jesu Omdi bala ay manu henry kani ka kam ka bala ay utrai Jesu ba kani ka tahiru ka kam ka ba Jesu ay yang nga ba dia phi namar shwaba ulen no पर क्यों शब्द मन खेगा जगावा गुमनो खिलेट शका पर थे बदिया लापे का gospel पर इबो apostol Paul hani ruang ba ya kata ka kami ka ban fly ka gospel ka jingai you play amen tega de yang ni begini Quran begini fly ya ka kerteng ka jong try tinda pulina ka Philippi kalanong ka baning kong ka dokhat ka ba arf khandai Filipin nong baning kong korba fundai kong naba hapi la ai na kabata ukris om tang banet hau hanrei ban shashi tomru na kabata jong u kaktin ka jong beli kong bala ai hangi ya ukris om tang bangin net hanrei bangin shashi tomru bat pinapet na ka shithi ka ba ar jong Paul chau Timothy ka na ka ba lai ka dokhat ka ba khat ar kong ba unu ba man ban imru ble ukris unsha leben But pinapedro na ka chingrai sam ka ba life sam ka dekhat ka ba khat kandai kong ki chingjin jar jong ba hak kilong shibun henry utrai un pelat ya una ki baro but u Jesu hi u ang na ka gospel ka ko Matthias ka na ka ba sam ka dekhat ka ba khat wi ka ba khat ar nan pun pulia na ka gospel ka jong ka ko Matthias ka na ka ba sam ka dekhat ka ba khat wi ka ba khat ar u Jesu hi u ang Suk ma phi haba kinya kran ben bat chitom ben ye phi bat kinya ong ki tin bomman baro ru ye phi na ka banta jonga haba ki shu lamler to ya kmen to ya shat kmen ru na mar ka ba khra ba bainong jong phi ha ki benen na ba kum ta ke pat chitom ye kinong ni thrupa ki ba laman chwa jong phi bi ba ublei hi kum ba unewi sigel umat shibun ke chinge kum bangi I ba Ujira na yaru ushakri jongle uman shibun ke jiya wadna ka yin chungu hiru ula sha kentan ula sha krenben kila krenna ki ktin ki ba penmong ki ba pesusi namar ula bul ban shakri uble henry ula mat shibun ke jiya namar pale ukrenna ke jishisha namar shisha la ngingi krenbe ke jishisha bun kin ya persha bahkan ban jiya bhayengi henry ke ba uble uang ujisu hi uang ba sukma phi ba kin ya krenben namar ka bakrao ka painong jong phi habnen gimni kan shapti namar kum ba long yu Ezekiel uble ula aibor ula pachat bor yu ba unom shapti kum tarun aibor ngi we pe banginum shapti man karan bai ya ka jikshisha inam dei ban buri ya ka jikshisha ide be ban kuran ya ka but tervina pulia na kani ka kitab jong Ezekiel ka ba uble ula khat yu ban long ne thul pa haswa ban le ban cha ring ula de kran uble ula de pha ban ya thulu pa ban snangi ki ula ji pina pena do kani kalang ka ba lahi ka ba khan reu ka ba uble ula ang kani ka ba khan yo ko khun uble ngala penlang yemi unong sharai ha ka yi Israel na mar kata to snap ya ka khtin na ka shintur chunga bat to ai ka jimaham bat to ai yaki ka jimaham na nga biga kaba uble ula chit yauni unang thulpa om tang malong noi thulpa hanrei bon long ru unong sharai bon sharai ha kai Israel ban ong long nong sharai ni smot hu kamdei ka basu namar kom kikme ki pa ha ba ki sharai ki khon kamdei ka basu ni ki khon ki la ka chong ka jinglong haban smot hu ki haban penbat ye ki da kom nong ni ban kran ne ki kalong ka ba e pha ban abang nong sharai om dei tang ba haban ban si sharai ki kumta henry hapanda ay ka ktin haki haban sneng man ketu man la ka sni man la ka por komo I bang I jiyo ya ka jishakri man la ka si utrai
kabagi syakri ke jomble ke jia kran jia katu kadi kabangi syarai ka mensim te kumta ba syarai kamut bangi hapan yai besar ngi hapan yai ai ba mi ka mensim kumta kamdei ka pasuk yung isikil baun kran namar ba ka ha namar kini ki briu ki lagi balik persya ki ba kran persya ya ka jing kran ga jumo bar ki lom ru ah bala kran kim pan sngam te ka ha yo Henry ke kabam uni prophet that ban kran Henry suko ngo beliau beli kum tahiru manga ban napi ngimni ban than ngini bet yang kaktin coba ngini kran bet ladang ihe kata kacaga ka bang kran ngimi kumba siso idan singla Henry ngimni ban than ngidei bet ban kran amen bakadon kapoi kapor kaba kini ki khuni sel ki shaban ring brano syari Babylon banda kila syari brau syari Babylon ko mangikan mau bi barang jupan kan mau yang kene kaktil bang anda kila don hari Babylon ke ka baki ki kan mau ya ki pop ki jong ki barale ki kan mau baki apan sitam bayi ki bado ki kan mau ya ki namar nadu ki baruspa nadu ki bakrau kita ki basmoba omdan mano ban yale ya ki namar ngilong ki ba donbor wat kita ru gila syaring baru syari Babylon namar kei ka kile kapop ka chongki ka kile but don't kendiat ki ba sa Jerusalem ko bangite ba u prophet Jeremiah ude uwe ubala sa hakari Jerusalem umsha agban ring mrau hanai don't ki we ki prophet ro ko Daniel ngite ba syaring mrau sa Babylon Omdi na kadang juga pop ke jonri ubli berusi yang kini ki prophet hakapol bayi la syaring merau yang ki kenang ban pentep ba udon ubli hapnin jongki ba uni u prophet isikil udi uwi bala syaring merau sa Babylon habala syaring merau yang ki don ki bala syaring merau na marka pop ba don ki bala sya ban ledlang ba ki ba ring merau ba kin long ki sakhi ki jomble Kabang intip au Daniel, omni ba ula laptop, namar intip ka cia dei ka jong Daniel, ba du play kalong ka pas kemba. Amla ban penya klat, hadung ikan mau ba ka jingbam, ya ka jingbam si tre. Ba udah nyu kentang bahaya kata ka cia dei ba du play. Ba du play upenan kami u syari Babylon. Tiyo prophet Ezekiel ru uni prophet u bala syaring ring brau lang syari Babylon. Hanrei hapden kata ka jing syaring brau ru u play u ye penan kam ya uni prophet. Nadu pon dan halaga jongkari hadu pon poisa sya Babylon ubli perengkam ya uni prophet but niya poisa kani kalau nong ka balai punyo ka babarong itip kising ki baterkhong uni prophet ubalayat hu lepa namar hapor ri Babylon kila don kising ki baterkhong kabang gini ki beri ki bala laptop ya ubli kila terkhong kila sngot hu yang kata ka jingin jar ba je jong ki nomor ki kemo haba idon halaga jong gari ngisuk ngi kemen henre bla don ha kani gari bat lapan sitom ben ye ki lapan tray ye ki la jenjar bat na kila don ha kani gari ikan mau ha ka kitab ci saya ba kila kan mau ki baro ki ba kila le bar kila kala bamut anda ki kila kala bamut ha kani gari kani kalau nong ka balai punyo ngan pulitan kani ka dekhot ka khandet kani ka balai bat ula ang hanga ko khun ubriu kini kising kila batim tinga layat hu atrai ublei metip mame ula ang pat hanga toya thulo pa halor kini kising bat to ang haki a phi kising batar khong to snowi ka kti utrai kumni uang utrai ublei hakini kising hakmi ngan tian men sim hapi te phin em bat ngan bu iki thit happy bat ngan penmi ya ka do happy bat ngan tap ya phi dat kasnep bat ngan tian men sim happy ti phin sa im bat phin ya tep bangalong utrai ya ba u isigil ula ya thulpa ha kani ba u bi ula ra yu ham men sim ha kani ka them jogi di kising di batter khom ula kali yu isigil kini kising kila nem banim u isigil ba uang metip mami bat kai ka ba ubli ula ong ba to yu thulu pa ni kising bat pinapuri ter anda uni isigil ula de punya thulu pa ni jaka bat kala don kata ka jinghi bat kising gila ya dat prasing
kalawan kadok kalawan githiet nanta ulaya thul pa biang bat kaladan kal air kababe bat kumta ublei ulatian mensim haki bat kilaim bat habang ipet ng bajo kaneka kanike ka ublei ule thul pa namar kini ki khune sra bat ladan chagari babilan kila terkhong kila longum shin ki bat terkhong handre haba ublei u aya kaktin haba maki kila kala ka bamon kila pediang yu ublei kila pediang biang yu utrai bonong ublei chongki bat ublei wangkin saim Amen. kumtaru hakane ka perthai ka babanta namar habang ipet kelengi i baginon tang shi ingi bat terkhong ipet keleng ki terkhong ha bat ki breu ki yat daga jingla pop tilaga manga bat mabhingim shim ya kane ka senjam ko mawi sikil ushim banyak thulpa man kran hagi kini ki shi ing kenom im kadi yang apa dia phi menta bangin kran ya kaktin jongblei kumba wisikil ula kran bangi i bakadan ka jingkhi ya kani ka jaka bat kini ki singi bat terkhong kila kala pina puiter terkong kan ka basipo kumta ngala yu thulupa kumba ula hukum yang ate kamensim kalawan haki bat kila yem ru daki kejat jongki upat ba babuan belin kumta lagang mangi kran ya kaktin jongblei nang kumbang ala kam tray menta kan tray la shisi kan tray bi hakano kapor te kate yengi bangini kran namar ki yeng yeng sang chugi ke terkhong nanget ba nakidam ki bhai basan jongi lani ki hagi jaga ki bangini sa kidon ki chin terkhong hane na manga bat ma phingim shime kani ka senjam kumba wi sikil ukran ya gin jomble kine ki shing kinom im hane na manga bat ma phingim shime kani ka senjam bangin kran min kran hakini ki briu ki ba kimya smoke tin jomble lada ki smor kim priang lada ngi kran ha po jomki kine ki ba terkhong kin saim namar ba ublehi uang ba te thulupa bar kini kin saim shisha kum taru te ke ba ubli kwa lamba jone prophet kwa tang ba uchu ko ngu ba sha thulupa bar kata ka batre di mano di ublehi batre amen apa wis sikil batre kum churo mangi menta kade ngi ngila kane ka tin jomble ngila tip lada ngi kran haba kal air ka jong mensim jomble yo wan ha po jongki kan don da chipan kendo ba kan don da chipan khim biang pat iki nganget balaga ngi shime kani ka senjam kan don baik ka jikhim tingim di ban than ngim di ban ong ba katungi la kran kaju si kaju ngim di ban than ngi di ban banya kran namar ba shisha ukum ba maftar ngi nam la kan pendep ya kata ka kam gajongi hanrei ladangi ngi yai trei ladangi dan shu ni ka pertairu kat kata ka bangya le ngi la pendep ngi ba pasal palwang kumno bangala pendep ya kata ka je phathong ko jonga hoi kapang ni dang im ngenam lahi ban pendam hanrei ha ka bakut ka chungi ladangi ngi kren ni kat kata ka ba ubri la bu yang ngi banginim kata hingi la pendap ya ka kamram ka ba ubri la pha tendai ladangi ngim le ye namar don bun ki bri ki ba ana larang ba ki pediang ni utrai bar ki yo ban tres tang katu ka ne ka por mlashu ban le chngai mlashu ban train na kamta jomble bat ki babe balei banga ngam sham la priang ya ka tin jomble na du mshwa balei ngam priang na mshwa banga nang yo shibon man train nam da jomble tin sa papi te ke ka banga kwa banong ngi i we be ne ka kat bangi nang khan kat bani yo ka por ai bangin shim me ka senjam namar om dei banga da ka jingla ka jungi bangi laban kuran han re dei ne ka ba ublei namar ba ublei ulong ka por ublei ulong ba ai por kadi ka karting ka juy sikil kala ban long manga ban mapi barke ka banga ko ban ma ai ba manga ban mapi mentangin shimila de bangin long kumunu isikil ni long kita ki isikil ki bakan jaman simenta namar isikil ko mangi pi kamot ba ublei u ai por ublei percent por ti kam de ka chingla ga jungi hanre de de ka ba ublei hu nai por Amen. ni sok thong ni le ni long tang ka khando ka ba ublei la su sim ula sishna ban ula su ring man sim hangi bat ula su persat man sim hangi bat ula perlong ye ikum ni tingilong ka ehi ngilong tang ka khando ka ba ublei uyu ka jat hanrei ublei da ka ni ka khando ushim bat ushna yang aba de phi bangi ngin le e na kam da chong u amen Amen. ye roi trai
Right, right. Habis ngau thu nem. Amen. Kay ka ba ubli ukwa ingi. Ubli ukwa yangi bangi ngindiyang bangini kerana kaktin jong blay. Kung ba u isikel ukran kung ta kaktin ka jong blay kan saim. Kip mensim kiba koror kin saim da ka bangi ngi kran. Inempet mentana ka gospel kat komulukas kalnong ka ba khatlai kat khot ka ba hanriu hado ka ba khandai. Gospel kat komulukas kalnong ka ba hanriu akalanong ka ba khatlai kat khot ka ba hanriu. Kanika parsi uding dembur bom seso. Ula krennya kanika parsi uwi ubri ula dan uding dembur yang bala thong haka briso jungu. Bat ulawan watso na u te syam te ula ang haunong sumar briso hakami kini lais nem ngalawan watso na uni uding dembur te ngam syam satya to khetno ya u balei ba upeleno ru ya ka khndo udah ya thu te hau kutrai to i ya u saha kane ka snemru tak andangan ti saudong ya u bat ngan ais boru lada un se so te bhang hendrei lemkom ta men sakhet no ya u dei ka bang jisu aya kane ka pharsi ka jong ni uding so dembur uding so dembur uding ban haka kper balak thung yu bat lais nem bau ni utrai ulawan ban wat so na uni dung barum dan so ai bat ulang hau ni nong sumar beri uni ulang balai ba bam khet no yu ni udien namar uchu peleno ai ka khndo amala da thung na kiwi ka tala se so tende ke ai ka ba uni nong sumar beri so wong ba ko kan rat I sa kan ka snem ngan da wong kum no wong tak andangan ti saudong yu uban ngan ais boru uni unang sumar briso pat wong kenrat I shwa menta bangan sumar bhayu diudin bangan ti no nakini baro bangan ais bo bhayu bangan petsa kan ka snem usai so ne bat wong lada usai so te bha hanai lada usai so an sakhet no bat sabrat no ru yu kumta hiru haka yinga san jongi lan heki imlang sa langga jongi ka bangi ngidon namar komba ngong bakini ki komba kini ki sing bater khong la dangi kren te jomle kin saim kum taru haka ne ga jaga ma haka imlang sa langga jongi kidon lese ki kini kum ki balong bandring dur yang ne udem ba om dan jingse so haka yinga san jongi ka bangila sumar kata ngila kren kata idon jingse so kran sikran iki khon midan chingkala kran sikran iki paramajan midan chingkala kran sikran dan chingkala hanrei kan toy ka por ba lada kini ki priu kim se so namar gitte bakabakut kan wande kabakut te kan sawan bat lada kan kini kim se so hakabakut sheikin poy chatu cho namar utrai jesu lada owan ndak kapoy kata ka por kabakut onwan ban wat ban dan so haban khet no haban bret no shalawar ding te kuntaru hanenga chimba uni unong smar briso menta longko manga bat napi ngidon higi jaga ka bala ka jong ngidon te ha ka to ka jaga ka bang ngidon ngi badon kini gidrin ki badon ta uding sudah don ta kisla hendrai dan so namar uding dembur hi uding ban permiso baru beli uji sungi ia bau ai kan ka parsi kam tam shiding ukwa he banan so ngi kan mau tu wi uding dembur obar harul linti uji su ulai berwan so dan so utim no tendre ya uni wi per uding obar han ni ka per tim no uni kan rat khet no yu handrai ula ong ban suat na namar bali uji pelut kaya ka ya ka khndo handrai ke ka bau don namar udon uni unong syarai nganget bahaka yinga sam ka chungi bangi ngai kran bat ngai duai ruah ka chong blai batrai wat nambat shimno yaki tat anda ki kala ka babut nganget kata ka chingruai ka chungi iwe pe iwe namar ngi gilong kinong sharai ka we be ka mansim ya ka ya nuri ya no ka ba ka tu jikai ka ba ai ba ngi haman penggentang ya ladi namar bangi hilong ginong sharai ya nuri ya no
Ni David kinong syarai. Kung ba ubli ulat siya yung ni u prophet banlang unong syarai. Kung taru ucit yang ibang ilong kinong syarai ya kamansim jong nuri jong nu. Amen. Tiha bangi ilong kinong syarai gini banlang kung uni uba syarai ya kaniga beriso. Uba sumari kaniga beriso. But haba ukurat ulawan uni bar ulaya sahat. Mahakaway kabantangan na siyam. Balay ba uci sukres kaptaru 4-1. Namar ba unaya sahat ya kamacong balay ba kopa. Apshwa, yasha shwa. Wadam ay kabakut kanwan namar ba dangdon kibriyo. Namar ba uci su kwa ba kawiru kamansim kan chat bakan pasya tujo. Kata ka jingkwa, banangay ka jingkwa ka jungi kum gikmigir pa. Ka jingkwa jungi kum gihman gipara ya nuri you know. Ka jingkwa ka jungi watlang ibang itu kibriyo kini gibapap. Ni itu kibriyo kibang kibale ya ka kam ka basniyo. Hanray ngangit ba nabday jungi gimdon ni kata kamansim ban ba gitu kibat kut na kum tu. Ngangit mamangingin ang nginom dan kum kata kamansim. Ringin don bet kum ki mesim juga nong syarai kabangi habangi pejeki. Isne ki balay kini kilong sakom ni balay kim kalabamut nangay ga jingwai ga jungir ngiyay duai te kata ngilong kum kini kinong syarai ba syarai ni utim biang ngiyay duai ngi ohong na kerat kopa apshwa nginati shwa bag ngina icebo bag ngangit bahagi jaka ki bangi idon bangi gerpak macong blay try apshwa kenang bangi yoban ai bhai ka kin jong blay haki ngani yoban icebo bha lada ki seso talabha ndai lada ki kini kim seso men sakit no yaki berkataru kan long kan cikduai ka jungi iwe be iwe ladangi ngim yu i ka jing se so ha ka yi ka san jungi ladangi layai kan ne tin chong ble ladangi mi don jingkalangi mi don se so ni kong ha ban yet shaya ladi lese ka don kombai kong kiri lab ai ka tu ka jingi kai baba ha bang i pet yo to sambai ka tin chong ble ni pet da ka ba kumnu hatong i pet da ka jing thang hatong i pet da ka jing bitar hatong i pet da ka jing sarong Namar kaktin ke chomble, kadang kaktin chomble, kabaong ba don ki ba yalap yukur sa kajing sarong aga cipi hunru. Te kamlong yang ibai le kumta, lesi kata kajing bet kajungi, ya kaktin chomble kam siso kalaru balong ba balay uniu ding kumbang hanya kper ula don, laisnem siso. Balay, lesi kajing sumar kajong uniu nong sumar briso siya mapat sumar ba. Lese kadang don haka jingim ka jungi ka bangi ngim syam lapat sumarba ngipat lam nuksa kei ka ba ubli ukwa menta kalau bangi ning kong ilong nuksa ladang ilakan tu jombre da kom tu ngilahi kai ki ngilasne ki kamlang ngidi ban kala ya kata karukom les ngidi ban yet shwe ladi lese kata karukom hikai ka jungi karukom kereng ka jungi lese ka de ka jing susarong ka jungi namadon pun kibrik banga op hialap pismo sarong pismo start pidan kaje sarong rublay don kip ong taru ngin hiet kinyaladi hato kata ka hialap jungi kade bangi smo sarong ba o bangi nginang manialap nginang man hikai lada kalau ta kanung seso hato ngingi hikai ka tin chombre tang namar bala pha yangi tang namar bala ong yangi ba kade ka program jongpi ba pin kren ka kade ka program ba jongpi ba pin selong ladang ilong kum taru tang dia dak ba kulun mensim dak jingkhatnya dak jingkthang ladang itrai kum taru ublei unom priang bakkanam dan jing seso namar habang itrai ka kam ba jomble ngidi ban trai dak ba kulun mensim dia dak ba sarong ka ba ongi namar bagi don ya kasap banelam namar gidon ya kasap bang mangingin hikai bang islong kum ta ublei umpet ya kata lagi ka ba ublei umpet ukwa dak donot ka jungi ka ba ngini lap dak jing kulut ka mensim ka jungi but sisin ngan ong biang ladang ni menta haga jaka ka bagi dari labat ek jomble ladang nim siso ngin yet shwai lade lesi kata ka jing sumar ka jungi ka jing sharai ka jungi kadina ka daw jungi ba kampat siso ngidi ban yet lade but ladang i yet pat ladang i syang pat ba kata ka jing sumar ka jungi ka ba ka biang hi handai ka dei pa dingi bangani ai sebab biang ko ma ayo ni udir tipenya ai sebab biang ai kam ba biang but ngangit balada ngi le kum takan sa seso amen Roy try hato prismo thu ikak tin jomble amen kan mau bangi ngilong kita kinong syarai
Kamar bang menasara kamu ni habi ay ketin jomble in habi besana kapor sya kapor. Kubalong ki kemi ki pagi kun sneng man kasni kran man kasni. Mde ban that. Mde banong. Kan sigi ngangai bagi kemi ki pagi kana bi no ki kun ngala that ban kran tu ka jus kaju ngala that ban kran ka tu ka jus kaju ngangai banong that. Namala da that. Kaktin jomble hi kala kran maka probab bang bagi kun bala shu i no ki pencak buram ya no. Ya ka kami. Kipan leran, kipan cak burung. Tekum tahiru, haka bakan jaman simru. Ladang ingit hat, man keren yang kaktin jomble. Isang yang kan pencak burung. Yang ngiru kan pencak burung ru ya ubleru. Tikan mau, bangi ngilong kinong ay kaktin jomble. Ngilong kinong bet ya kaktin ke jomble. Bada bangi ngilong kinong bet om de tang bagi shu bet kum tu labiang. Hana ngideru kita kinong sumar, kinong syarat. Amen. Shimnya kane ka senja menta kumba ublei ula aibor yang iskiel un aiboru yang iwe pewe. Amen. Tu ini me doa ya kane ka por.